Mi kene wika post hapo social media ban kren halor kajing snow kit khot jong ka KS persya yo noilam jongki bomanta uba mut banyak kun election naka parti jong ka NPP ka KS kadai ka kanhun kinang tho nong tar ka rilom khasi ka wangi tebro kum ka khasi author society kani ka kanhun ka cumi banjeng banyak kun badru bandawa nakari India ban kunthupno ya ka tien khasi haka age schedule lani haka kernet kaba pra kumangitip unoilam kani ka konhon udai doktor nonglat bat gila bana bamanta ulaya so bat ka NPP badru banyak kun election nakani ka parti kadon kajing persya nak dikhot kani ka konhon halor kajing mi unoilam ubadai doktor nonglat syakakam san perthai namar kalong kumba pensniudur ya kane ka kanhon skap ngan puli ya ke ai ka bala tho ha kane ka pus ka ong kumni weud khot mar noilam ka KS upa ya thu hne bakarai u presiden ka pelingo ya ki babun ki para noilam wala ki don belai ki bas nguthu ya ka buj jong u nadu ka basdang Uni noilam ke KS ulai thu yanga ba dang haki kindat sni ba ula kren ba u doktor DRL nonglat ula kentaj ba onyok hun ya ka election badru uwei naki bahayeng jong u lapan pauru kumju men ba ukeli hakapor ba ulet jengo ha hospital Hendrai uni udkhot ke KS ula kren banyau bah kumni Borosh kata kipet jangi kum kaseng bamdon liang san perthai padon ki kraw perkhat hanrei kajingle presiden kepanyar jaran yakatur ka KS ha kajai penriong ulama ham lepa ru kumni nada ibabu iperkhat panyo vote nakadaw kajing menjur yaka ordinance banyathu no yaka tien khasi bat karo kum ka official language lapakla lupa bat nga yoi inmat keju ka apot kum usamla robot jun ha KS ki belai bah ki khot ka VP ki bala tristom na kata kadaw presiden merwei hite unamla ban syemburam merwei halor kane ka jingki jongi noilam ka KS ula ongru ubabu udai ubriu babyang Ndrai umi hakapor ke babakla bat nakaparti ke babakla ne hakaktien pareng a right man at the wrong time from the wrong family nakata kadaw enrem ula kren panyau ru kumni watla ngadei makana uperlok bat nongi trilang Ndrai ngangu let lupa ya ibabu ba menta kakenti ngampatla ban kersan ya